Ka jingjia pluh ding bampoi pyrkhat, kabala mynta ka janmeit arpusan tarik kyllalynkot, hakapor Kumba duna Eiei, baka ding be shyrkhei kala ieng kynsan, shnong Madanryting TEEM basuk. Katkum ka jingjia lum jingtip, la suba baka kawei ka Dukan TEEM, kabala sliew shawla, bat dei na katei ka Dukan TEEM, baka ding ka kynsan, bat bam sai kawei pat ki Dukan khynthup, ya ki Dukan jrong katei ka Dukan TEEM, bat katei ka jing pluh, la ong baka ding kala bamru, ya kawei pat ki Dukan marjan, la Kumba Tylli Eiei, ki baka ding kala lang. Bat katei ka jingjia, kam shim ladon kanu ka jingjia bas ngosi, henrei tang ka jing julor jong ki Dukan, bat nakaliang ki bor pulit pelip ding, mar kilapoi, sya katei ka jaka.